Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi kapan pau ke jing sungu ublay ubala lam bat ubala don ringkat bat ngi lengba ki por baro bat ha kapa ula penyo ru yangi ya kan ka por ka koridor ka balong ru ka program ka Kyrpang ka ya day bat ka Women's Week bat Women's Sunday ha ka baro ki Jingiaseng Kynthei balang ki badon hapo jong ka shatri jong ka KJP Assembly ki ju rakhe ya kan ka taiew balai bnai Julai baro si taiew bat manla snem bat kan hagani ka snem araja arpoa kan sedang nadu ka khatwei terik Julai bat an penkut hadu ka khatnyo terik bnai Julai jong ka snem araja arpoa halor ka thiem ka baong ka ayom ka jingwan jingo ka bala seng nongrim na ka gospel ka bakum ulukas kalenong ka basaw husaw kum ka Jingiaseng Kynthei Synod Sepngi ka pedang snubha bat ka ai khublei Women's Week Women's Sunday ya phi barok ki parbangai bat ki paralok ki bala ban sngap bat ban page ya kanika Good News TV ha ka ba ngin sayo ru ka jingkren halor ka thiem nai kong sweet miri rap thap ngap yang subha ya phi ha kanika por iwei barok sa si sen pat ngas ngoban priang subha ya ikong sweet miri rap thap ha ka ba in sa ai hangi ya kanika khubor ka ba ya dei ringkat bat kanika thiem ngej ba ublei udon ringkat bat phi kong bat unialam ya phi ha ka ba kumno phenla ya ka ban kren ya kanika ka thiem ka balabo ha khmat jongi wei barok bat ba ublei unda pensat bor ya phi maki ek barok ki ba phi phen sayo ban ai ha kan ka por kan long shisha ka jingker khu bat ka jing mentoy yang ilang iwei baro kendiat sapang jong ikong sweet miri rap thap asyukwa bani thu apdeng jong philang iwei baro ba ma i shisha ilalong ibala no senyang shibun ya ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi bat ilalong ru i Women Working Secretary ha kini ki snem ki bala lek no baro den makata kong ngai skam ba ublei unia kersan bori phi kumba ula ju kersan lengba jong ki por baro bat kumjuru ha ni ka por ha ka bangi don ya ka special number na ki dukhot jong ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi ha ka ba ken sa ai ha pedeng jongi teng asngoban pedang sobha ya phiru ya ka ba phe phen ai pedang jongi ki jing ruai ki jong phi bat ki sap ki talian ki ba ublei ulai pedang jong phi ba pendon kami ki bat kan long shisha ka jingker khu yengi ha ka bang yo sngo bat ban snap ya ka khubor lengba ki jing ruai tu ublei undon ringkat bat phiru kumju te kumba ngala ong wangin sayo ya ka jing ruai ka Kyrpang na ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi bat Hadien da wala dep ka jing ruai ka Kyrpang ngin sayo ya ka jingkren na ikong sweet bat Hadien ba ila pendap ya ka jingkren ka jong i en sa ai ru ka jingker khu bat penwai te ka ko por haswa bangin yo ya kini ki benta ki bangal ban pau tongin pendam hakmat jong ublei haki jing duai ublei bu pa jong hi bab nang Iwan ban pau khmat jong me ha kan ko por kat nui dap da jing sngu ya me ku trai mar ka jing isnei bar ka jing don ringkat ka jong me lem ban ni ha ka ba me mem shem le ino ku trai ya la ka jong ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi ha ka beng le ya ka len ti ku trai na ka snem pan ka snem ban yo i shi shai ka ti ka jong me ya ka ba me la don ringkat bat ki kam ki la nang ya chaprang bat kum ju ro ku trai ha ka bang la yo ya ka ban rakhe ya ka ni ka Women's Week but Women's Sunday lengba jongin ki snem gi bala lek no baro oi try yo i me ya ka ba me a try melawan hajan jongi bat melai rap yangi bat ngilala ban pentelun ki kam baro ha ka ba de ringkat bat kamon ka ba khu ya ka jome maka ta try Jisu bi ya ka ni ka por ka ba benta ngada dua ya khamat jome ya ka ba men isnei ban don ringkat bat ni nadu ka ba sedang jong ka ni ka program baki ai barok ngin sayo ban pendam kenda long shisha po ka jing alam ka jome wat ba men sim ba khu jome unang ai boringi ya ka ba kumno nang ha ban sngotu ya ka ban shekri kham ha bat kham janai ya ka teng ka ba khu ka jome ngan wai ro khmat jome atrai ha ka bangin sayo
ya ka jingkren ni ya ka thiem ka ba dei bet kan ka por isnei ka ba men don rengkat ku trai kam tam inong kren ka ba kumno inang la ban ai ya ka jingkren ka ba dei rengkat bat ka thiem ka ba labu isnei ku trai Jisu bi ya ka ba mem ni alam yi ki ai baro ya ka ba ngin sayo sngo ka ni ka por kan long shisha da ka jing pen shat bor ka jomi makan long shisha da ka jing pen slek ka jong sim ba khu jomi don rengkat ku trai ba ki no sim benta baro ya ka ba kumno gi nang la ya ka ban pendap iki la ki jong ki benta om atrai bangin pendap tangi ka program rai ai bangin yo ya ka ban pendap ya ki na du ka men sim ba men sim ba khu jomi un yo ban trai lai lui hapo ki do not ki jong i wei pi wei baro kanang ba ka kam ka jomi kanang ya Jinglamphrang mat ba kum ki khun kan thai po jong ka Jingiaseng Synod in yo ya ka ban walam ya ki men sim ki ba koridor ya ka ban pin yo ban pediang ya mi tu ngau ablei jing duai ki jomi tu mahabru ki pop pun martau Jisu ngi duai mentam la kertaru amen.
Kidukot ke Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi. Kinong penian ya ke Good News TV, bat ki paralog baro ki bakmi ya ke ni ke channel ke Good News TV. Nga ay kublay Women's Week, Women's Sunday, hajar ar ya pi baro ha ke kerteng ke batiang tam U Trai Jisu unong pen jongi. Nga kren hang ni na ke benta ke Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi. Ban aingu yo blay namar ke jing sumar sukher bat namar ke jing betin lenti ke jong u ke jing dan rengkat jong u leng bagi por baro ki bela late no kham tam ha ki program ki ba pher jong ki Kynthei ki ba play ke kerteng ke jong Jesus Christ kham tam menta ban play ke kerteng jong u kum ha ka ni ke sngi ke ba Kyrpang leng ba ka ni ke channel ke ba Kyrpang nga snong buram bat nga snongu ya ke Jingiaseng samla KJP Synod Sepngi kabala ayla lemyengi ki Kynthei ban sakhi ya unong pen U Jesus Christ kat kum ha gani ka sngi ka ba Kyrpang jong ki Kynthei ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi kala yai lenti khat nyau teli ki snem nado hajar san ban rakhe ya ka taiew ka balai jong u bnai Julai ban kenmau buram naga benta ka ni ka Nabon Sawian ka balong ka Khasi ka nyngkong napdeng ki Kynthei ka bala pedang U Jesus Christ bat ka bala kala Kristan klem Hadien hadu ka bakut ka jing jong ka mat pedang jong ka Women's Week Women's Sunday hajar ka long ka ayom ka jingwan jingo la seng nong rim naga gospel ke jung Lucas ka lenong ka ba khat khandai ka khot ka ba sau ka ba ong bat kin ya pen kalon ya pha bat ye ki khun jong pha hapo jong pha bat kin om ye ino ya pha yo mau halor mau naba pham sim le itu ya ka ayom ka jingwan jingo ya pha tung ini pendem hagi jung dwai au blei wok pa jong yu ba beneng ngiwan ban ai ngu ya me ha ka ni ka po namar ke jing ba ke jing snei ke jong me ke jing elam lenti ke jong me ko try leng ba ki por ke baro ke bela le no bat malaga sngi mela don rengkat lem bat ni ha ki jing ki jong me try ngi wan ha ka ni ka por ban kyrpad red ru ke jing don rengkat jong me ko pa lengba ka ni ka klimat ha ka bangin play ka kerteng ke jong me lengba ka ni ka channel ko pa ka ba Kyrpang mila don rengkat lembat ngi ha ki benta baro jong ke jing mga kyrpad ya me don lem don rengkat lemba ka sakri ke jong me ka ba mila penyeng ha ka ni ka klimat ban play ka kerteng ke jong me lengba ka ni ka channel don lem don rengkat ko try lemba ki no snap baro ki ba pet ya ka ni ka channel bakiru kin yo ya ke jing klan ha ka sim ke jongki bad ha ke jing jongki ka ba man la kasni ni pan ye ki ni baro ha ka kerteng U Trai Jisu nom pen jongi amen ha ka gospel Lucas ka lenong ka ba khat thandai la ngin pet na ka khot ar phu fra ha du sau la ya thu shapang ka jing lai rung U Jisu sha Jerusalem kum kalalong ke jing let ka ba phla hadu kata ha ka ba Jisu shang halor khun kada bala siang da ki jan halor jung bat kum juru ya kalantia jung ha ka ba ki briu ke la siang ya la ki jung ki jan ki dia pertaru long bala kerku yaus uba wan ha ka kerteng U Trai ka buram bat ka jingo bat ka jingsu ka ba beneng bat ka buram hau ba jirong tame kani ke jing lai rung ke jung Jisu ha Jerusalem la ya thul paru ha ka testament ka berim hau sekaraya ka leno ka ba khandai ka dkhot ka ba khandai ka ba ong tu le kmen shikat dei ko khun ka seyon Teresa ko ka khun Jerusalem hakmi us jong pha u wan ha pha u long u ba hok bat ubadan ke jing pen ubale red bat ubashong halor ukun kada halor ukun kada jong ka kadakin ki pai ba ki kmen
bat ki risa namarba ki layu ki kamba ki U Trai Jisu langba ki por ki baki ki yu kini ki kamba ki bau Jisu lale ki long ki ba ipla hadu kata-kata ki baki patba kimpat yu menuru Henry habawla rung ha Jerusalem laong bagi basyong ha Jerusalem baki Parisi ki badan hangta kim pediang setia ya ke jungwan ke jung kim itu ki taulan ti penban kumno ban wat daw ya U Jisu kat bau Jisu pat ya ke Jerusalem udah kemi lenti bagin syashkor ya ke jungwan jung let's say kani ke jungwan ka ka bakadu ha ka bau rung ha kani ke sinong Henry kini ki nong sinong kim pediang setia bat kum tala ong kim tip hiru bat kim itu bau blay ula paknang ya ukun jung ban pen ya ki brew na ki pop jong ki kim pediang setia layatu ha ka Bible bau Jisu ula yang na ka benta ke Jerusalem namarula tip lepa bakane ke sinong kan samad ya ke jingjap ka bakraw ha ka bagi nong syun kin sawan ban job ya ka bat ban penkelon ya ka nong ba baro ka we haba pai sya ka mat peding ka ayom ke jingwan jungo kamut ayom baro ni snutu baka tew ya ka por dan saw ayom hagi snem kata ka perem ka liur ka senrai baka telang hagi jing brew jongiru don ka jinglong khna klung ka jinglong samla ka jinglong rangba bat ka jinglong temen ka jingwan jungo kidan bun rukom ki jingwan jungo kadan ka jingwan jungo ka balada pentip lepa kadan pat ka jingwan jungo ka bom pentip bat kum tala ong ka jingwan jungo ka bada pentip kalong ka basuk kalong ka ba abru suk ban ap suk ru ban penkre ya ki jingdon kamparo henry ka bom pentip pat kalong ka ba ma namar utu unong wan jungo ukwa ban lap ya ki jing sisya labhane la sniu ha kanu ka kam hang ni ngin ya perkan ya ka ayom ka jingwan jungo ublay yala ki brew ki bawla tauhi ha ka dur ka jong uhi unwan jungo ya ka jing bakan jaman sim ya ka jing bakan jado ka perthei ka spa ka jing sta ka jing bhabrew baki baro ki bakan jado ki long tang sipor namar ka perthei bangi kalong ka perthei yeng syong basa la ong bela da klan ru ngila ban nyopo ne prapo ne kandai fut snem kamnyar ki ba shispa snem kane ka por bangi kalong ka por jo ka jing tan kre ya ka jing ka ba halendet jong ka jing yap ki ki ba ha perthei ki kunno ha ka jing yap ka ba konsan ka de ka mensim kat badang don ka mensim ka met ka itenat ka bhabri nrela da omdan syu ka mensim ka met kala kalapun ka mensim te ka yaisa shadu ki bom jukun labha nela snim kan her shala ka jakashong ne namar ka tau blay upak nang yaw Jesus Christ ukun jung ban yarap yangi ban pen yangi ban ay ka jing bom jukun uterwaru yang ayapi langi mon ne ban pediang hagi donut bat ki mensim ki jungi ki bakan jam mensim ki long ki bomla ban teba nikta daki kti brew ka jingwan jungo ublay yangi kalong ka batikna tang bangim tip ya kapor haka gospel Matthäus arfusawlenong kadkot ka ba life unriu ka ba sawfo arba ka ba sawfo saw ki ongkumni henrei sa pang kataka sngi bat kataka poru omdan batip lemni ki angel habneng henrei tanguk pa jungahi namar kata tu syarai nabab himtip
hakanoma ka sngi ba uwan U Trai Jisu. Naba kumta phiru tolong ki balakloi. Naba hakapor ba phimut uwan ukun uprim. Don kam namarkata ban penkre kat bangedang im hakanik pertesni. Ublay uit palat yani. Kwa baka weiru ka mensim kan jatno. Ngin shem ya kata ka siti ke ju Petros ka ba ar ka lenong ka ba lai ka dikot ka ba kandai. Ublay kwa yang ibengin jat. Kumtala ong udang ay lad ingi ban jied ya kanu kalenti ka bangimon ban yai. Dan tang arteli kilenti ka wei kalenti ka bangila ban rum langba U Jesus Christ ukun ba jong uban ya lam Mihngi syakari jong ke jimsu ubam jukut. Bat kari ke jong ukpa jongi ubah bening. Kani kalenti kalong kalenti ka badawa yangi sibun ki jingle babha. Ban penireng kat ki kam ki babha ki bangile lengba ke jinget jongi ha U Jesus Christ. Kat bangidang im ha kani ke pertai. Tang kita ken ki bapdiang yo Jesus Christ kum us im. Bat ki ba itu yo kin yo ya kata ke jing im bom jukut ka basuk ka ba kupa ulak-ular. U Jisu u ong tolong ki ba yamau ki ba yasuk ki ba jamnud ki ba dap da ke jing I ki ba yaisha ki ba don ke jing tip lam babha ki ba isen ki ba sngurit ki ba im ha ki jing dwai bat ki ba pensnubha ya ublay. Kawai pat galenti lengbau soitan im jong ke jingdum unipan unya lam Mihngi syakari jong ke jing sitam bat syakadu jok ding ka bom julip. Kani galenti katerwa yang iban lek ka bamon ban yad ka bamon ban di buat kat bamon ban di drops kat bamon ban lek ki kap sniu kat bangimon bat ngila ban imru kum kipsuj kat bangimon. Henry ublay habau yu iya ke jing im ke jumi uyai kro ini nai shu ko kun iki jing sno bha pertei namar nda poi ke jingwan jingo jonga ong ublay un sabret ini shen du jokte ka jing im ka ba itu bat ka ba pediang yu Jisu kaya per bak lebak na gitu ki bom pediang setia. Kata ke jing im ka ba pediang yu Jisu kalong ke jing im ka ba dak dong mensim ublay. Kisok jong mensim ki pau ha ke jing im jong ki ka ba manla ka sngi ha ka ni ka pertei. Ya ke jing im ba kenja mensim omla ban bakli danu ha kata ka ayom ka jingwan jingo ka jong ublay. Marway ngin hab ban yeng ban ai jing ken hakmat ublay yala ki jong ki kam ber ki jingle ki jong ni ha ka ni ka pertei kat kum ka lenti ka bangi ni yai. Ladangim itu baladangim pediang yu Jisu ngin sababe yala ki jong ki jong im ngin longkum kitu ki nong Jerusalem ki ban saman ya ke jing sitam bat ya ke jing penjat. Kani ka team Women's Week Women's Sunday ar hajar arpoka ka khot ya ngaya pi bangin kala ka bamut ngin ino ya baro ki kamsniu ngin kner shiki ki babha ngin pynbeit ya lagi jong ka jing im nadu menta ngin long ki bastan bat ki basian kum ki sanut ki theisati ki bastan ki badap da ka umpnyang ka jong mensim bakui haki ki baro ki bakile haki jing im jong ki ka ba manla ka sni ngin dwai bat panbor na ublay bangila ban jap ki boithap ki jong Satan mentau bun kam shabapalan uyaj sheneng uyaj sherum ban upet yangi iway pe iway ha engi duna ha kata ka baduna sarung kluk namar sa penjat yangi dungin sensyari ka maladi
ka minta ka de ka por jonga jompi kala shibit ni la shai dei ban buteng yo lap ka ayom ka jungman jungo ka jung uplay yo ngim dan porsu ban kala ka bangot umar ka sru ya ka ju haga lenong ka bakat lai git khot lai fu arba lai fu lai nrei sa pang kata ka sngi ba kata ka poru dan batip wat ki angel ki bahabning lemni ukun nrei tang ukpa do suma do sharai do dwairu naba phimtip lano kata ka sngi ka por ka jingwan jungo ngadon artli ki jingya thu khana ban yarap ye ke jing ke jongi bangin pet saladi kumno ngilong kadon ka wi ka khna samla ka bastan ka batip sngi ka badon akor nadu ka jinglong hadu ki kamba kale kala pensngo bhaya lagi jong ki kmi ki kpa ki men ki pala ka yo jing na baro kala dei ban let puli no shabar ka kus ka baka ka let kala jankut Henry kumno ka wan ka Jingpang ka bakendit ka hap ban wan paino sa ying bat ki kmi ki kpa ki ra no ka hospital dala poi hospital la sumaria ka di ki doktor ki basta rengkap ki nos Henry la ong kala nang telat kani ka khna sama ka krenya lagi jong ki kmi ki kpa bat ka ong Kome kopa ngam sngo la syupan in ngas ngo telat palat kaya thuru baka yu iya ki angel baki wan shaw ya ka ong kome kopa wat khus la syu ya ngala pynbeit ya ka jing bat ngan let no bat kini ki angel syong su ka khabrip ngan ki kmat bat kam dan syu hantal ong habau blay uwan jungo ya ka ura no ya ka mensim ke jong ka shabam juko ki kmi ki kpa ki yam pai don ken le kumno ki doktor ke la yang saudong ya ki jing thia ke jong ka Henry kim la sa de ban bat ya ka mensim juka wat la ki kmi ki kpa ki benun Henry dan shu kala habala poi ke ayom ka jingwan chunga uplay ya ka ta ka khun chuki kani ka samla ka ka jing ka ba pensno bhai uplay ka jing ka ba shap tiang ru yo uplay bat kum ta man la ka sngi ka pensno bhai uplay ki kam ki ba ka le kala long ka jingu ka ba kraw yo uplay bat ule yo badan kam ban wan shaw no ya ka na kani ka perthei kala her ka men sim chung ka sa ka bom ju ko te ka jing su habangi phai sa ki jing ba kan cha to le no ki jing puli chung ka le no ki baro namar la le habala poi ka ayom ka jingman chung ka jung le smau hun ya ka ta ka jing ka balap diam yo Jesus Christ kum U Trai ha ka jing ka jung ka wei pat ka jing ya thu khana ka don ka wei ka briu spa ka ba shong ha ka ying paki dulan ka bu nong tre ying da ka wei ka khna samla ka ba na nong kandong ka long ka ba duk ka ni ka tra ying ka le benya ka kran khor ya ka bat ka tim ka tla ya ka di tin si tin sang kham tam ha ba ka bakla ka ai ja ya ka da ka ba shet lang ba ki so ki miao kat ba ya le de pat ka shet Kyrpang man la ka sngi ka le kumta ka ta ka khna trei ka trei beit la ka kam ka snap la ka snap ka bam la ka bam kam ai nia rum ha ka wi ka sngi ka ta ka traim ka phot sniu ya ka wei ka jing phot sniu ba ka yu ardli ki ying ki badam snat mai ka wei ka ying ka bi itanat ka balan chantep ka ba ipu iping baha ka wei pat ka ying ka ba pra ki kalon ki mau it man ka por ki kalon si kalon hang ta ka trayim ka kli nau tau briu uba ap ha ka jaka ka ong ka tai ki ying ki de ki jong no mo
ong utaw nong ap. Kitay artili ki ying ki day ka way jong ka nong tray bat ka way pat ka di ki jong pi. Kabakum no mo ka jong nga ka ong utaw nong ap bakatay ka ba pra si pra ka day ka jong pi. Henry ka ni ka way pat ka ba itanat ka day jong ka nong tray jong pi. Oh, kumno kata kala banlong ka bom la along banlong kunta. Ong utaw nong ap ya kita ki ying la tehi dama pi. Kanong tray ka tay la ka jong ka ying ma pi tay ya la ka jong ka ying. Manla ka sngi. Pin sayawan syong nda pila yap na ka ni ka pertay. Ubatay ong man ka por ba pitim ya ka nong tray pila ben ya ka pila sniw ya ka kitay ki mau ki prano ki kolono kanong tray jong pipat kam jukran sniw nila sniw kale baha ki mau jong ka ki nang tay man ka sngi namarba kam jukran ka ba sniw ya pi ndalakut na pertay karu kan sawan syong hakatay ka ying kabalatehi daladi. Namar, kata ka kanat ray, kalong ka ba Yu Jisu, bat ka ba judway borabor, kamtam haba ka syalebe. Tret ka kandit kata ka traying. Damen stem, ka kod ya kata ka nong tray. Ndala kod ka nong tray, kata ka nong tray pat ka kanyu. Tip kat ong ayu mo ya nga. Nrei ndala boy hakam rajong ka panmap na ka. Ka ong baka yu ya kita ki jing arteli kala bartay kung bakala po sniw. Bat ka ong map no yang nganom lesyu nadu menta ngan bam jalang bat pi. Bat ka jaru nadu menta ka step pin ya set lang bat nga. Kala ka bamot na dong sa dong na ka jing sarong siya ka jing snuri. Ublay uit kenya kata ka traying. Ukwa ya ka bakan kala ka bamun. Kumta lang ba kita ki jing po sniw. Kapdyang Yu Jisu ha ka jing im ka jong ka. Kala bak lebak ka jing im jong ka. Kani ka ayom ka jing wan jungo. Kan wan hangi iway pa iway. Dongin at samin yaladi. Lada ngim kala ka bamun. Ka jing jot kan lap yami. Ublay udang ay lahat yang ayapi. Ban kala ka bamun. Wat ong ngadang klan ngadang samla. Namar pim tip. Ya ka por ka jungwan jungo jong blay. Piyo hagini ki sngi. Lamba ki kot kubor. Ya ki jingjia ki basumsi. Baki briu ki yap kendit. Haki accident. Baki briu ki yap kendit. Haki jing tuwa jong ka kendau. Hatu ngila tip lepa mo. Bakan jia kumta. Dongin diang no. Yu Jisu haki mensiem bagi donut jongi kum usim uban sensyar ya ka donut ka jongi dongin pensuk ya lagi mensiem banong kuslai tan yaki ki baken jadok hun kat bayo namar ngimla banra na ka ni ka pertay ni don kam tang riu putam ban tep ya ka met ut ka jongi ndangila yap kamen sim te kala her kat shabaka devan syong la hat jing sup ne jing sitam kat bangi jied hi mangi ya ka lenti ha ka ni ka pertay ublay ubabishar hok jule silang kmat yano un ay bainong kat kum ka jing tray ka jongi ha ka ni ka pertay ha kata ka ayom ka jingwan jungo nga khot eladi bat ya pi baro dongin diang no Yu Jisu us im ka jinsu un sensyari ki jing im jungi ngin long ki bahun bat ki basu kum ujo bat lau don ki tok jau barot sen yeng Henry usyanya bat lau kenra u David u Daniel u Shadrach u Meshach bat u Abednego bat ki wei de ki riunget ki babratli lagi jing im haublay namaru blay u yet ya ki donut ki jongi u tip ma u banle ya ka bedon kam na ka benta jonga ba jongi tang ladangi
bat ngisanya hau. To ublay un yarap yami. Un kerkuyangi iway pe iway ki bayo snow yakani ka kubor. Bat ublay un kersan bor yangi. Hagi jingja bat hagi jingim ki jongi. Ki ba manla kasni. Nakabenta ka buram jungu. Amen. Tongin penuway no. Yakani ka jingiasem jongi. To ai ba ka jingay ay ka jong Jesus Christ bo try. Ka jing ba ka jong ublay bo kupa jongi. Lembat ka jingiaslok. Bat yang ba pentingan ba pensait bor ka jong mensim ba kun. To ai ba kinilay kindon rengkat lembat ni. Na bat kirunget baro kalansatla ka pertay. Nadu menta bat sadu ki bom jukun. Amen.